Ngai ku play fi da ga kerteng ga bathiang tam ga chong try jisu play kur khui fi ne ga por paralok aba pisa score ga tien chong try hagini ki tayo ki bala dep katu kat ni sien ga kran ba tang ga be dei bat ki si ga khat do hagani ga kinti ga bamanta nga nge nyan sange shwa ga bakran ki si ga khat do ngin sa beteng hakiwei pat ki tayo gi ba kham shidian Andai ngadon ban kran pat ki ban yarap ifi ki be dei hapreng ka jinglong ka jinglong Mynsiem kom ki kristan kom ki ri basakri utrai namar kalong ka badon kamingi bangin don ki jihi kai ki babiang thon ga tien jamlai om tang bangin tip ki si ki bakhat do andai ki wei ki jihi kai ki bantei ka jinglong Mynsiem jangi to oblen kur khui fi sashi sen ngai ku blai fi baro da ga kerteng ga jong utrai jisu ngai yong bat ngan ong ru menta ka jingduai janga kalong ba katno manu baro ki bape lada katno ngut ki pe kot compare ka jingduai janga ka dei ba baro phi ki bape fin yo ka nongrim na ga tien ga jong utrai ka e ka banga kran ka e ka banga hikai na ga tien ga jong ublay un kur khui fi sajisen ngan ong ni gitien fila bandai na no ga jing shikri fila bandai na no ga balang rei pe shiga tien ga jong oblai ngi don kam ye ga nong rem jong ga tien ga jong utrai hallelujah oblen kur khui fi ka jing hikai ga bangadan ban hikai ni ga por na ai kerteng balei hiar jinglong Mynsiem haki we gitien balei kum ki banget ni hiar jinglong Mynsiem la ne balei ki banget ki hiar jinglong Mynsiem kata kadai ke bangiran kamane kran hagini gis ngap kamot kabangadan ban kran ni ke por bamenta fi haka don wo janga ka jing perkhat janga gare gini ba ngasngau thu ngate ba hakisi gi ba khat do ngai bangi ementa ba kum ki kristan ki ba em ki si ba khat do ngas nga tikna ba kalonga ba dei e ya ngi kum ki kristan ki si gi ba khat do ba ngem dei la dal lei ban hiar ge jinglong Mynsiem ti haga ne ga por ngi ne kran ta balai kum ki banget ngi dang hiar jinglong Mynsiem ngan kran ne arban ta yaisha snap ega jikai da snap hai ega jikai ka basngo si tang ashamba kristan la ne gi won ki ba shakri blai tan ki snap ge jikai ki balangkot ki snap ge jikai ki balangkot kim kham sa jinra ki jikai ki ba kham jrong ngaya lai ban kran ge jingkran ge balangkot re la kumno ngapun kot kat adu ba finde yo pat ga nong rem jong ga ktien ga jong utroi mar ta da ngan kran ngi jingkran jong aru arban ta namar la ngan kran tang shiban ta nganam la ban thap lot ngan kran arban ta ha ga ne ga banin kong ngan kran ya ka wei bat ha ka wei pat ka ba an ngan kran chu sa ka wei bat na kar par fi pe baro ar kan yarap fi fin so tho balai ngi hiar ge jinglong Mynsiem te to ngi ne kran ne ga ta ka banin kong kum ka jinglam phrang fi kum ka jinglam phrang hatu ka jing hiar jinglong Mynsiem ka dei na oblai tadi ge jingkali ba fidan ka man farkhan kadang i am kum ki banget ki hiar jinglong Mynsiem ki banget ki hiar jinglong Mynsiem hatu kata ka dei na oblai hatu ka jing hiar jinglong Mynsiem ka dei ga banta jinglong kristan ano isen hatu ka ba hiar ka jinglong Mynsiem ka dei mo ka banta ka jing im kristan ka dei no mo ka banta ka jing elenti kom ki kristan kat kum ka bible kam dei satia paralok kam dei baling on kam dei namar utrai jingi wong hagalana ga bakat san jong Ioanis ka dukhat bakat rio utrai jingi wong kumno snga ba kat san kan rio jong ga gospel jong Ioanis utrai wong fifim shimla jit engan rei ngala jit fi ba ngala thungi fi ba finyo yai let ba yai say so utrai wong ngala jit fi ngala thungi fi fin yai let kan kaktin yai let kemo chakmat chaprang ba yai say so Daka bang puli kani gaktian kamot fisau thu umdai ba ka bamul ka ong ba fin hiar shipor fin hiar kumtu shipor fin sakio biang fin em utrai jingi wang yaile chakmat chaprang shatai shakathong shakajing khajang blai but I say so namar kata ka daung an sen ka jing hiar ga jinglong Mynsiem kamlai gamta jang ka jinglong kristan kamlai gabanta jang ka jing elenti jong kristan to haga ni gapuan ngan pen fi ka wai ka ba kum ki bangai ni jubakla but shibon ba hi ke bangai ki bakla ya kane ka e kata filaban ong ngan pen fi ya kane khambon sen bonro ki bangai ki perkhat ba ka jing hiar jang ka jinglong Mynsiem ka dai na bar ba jor plat ki jingele bon plat ki jing e bon plat ki jing penwet haga jing lenti haga jing shakri ya oblai
Kata kadai ka ki bon ki Kristan. Ngini pe ya ka por tang ye kata arta. Ha ka kenti bamta tang ye kata ta. Hatu kadai mo bajur e ki jingle. Bajur e ki jing bajur e ki jing penuet basa hiar ka jinglong mynsiem. Hatu kata kadai na gaktian jong utra. Shua bangan le shata ngakwa pa ni fini ka por phia ban song tho. Ngan ong sa jise ne ka jo gaktian ka bang ong nakmar of fini okem. Ka jing hiar jong ka jinglong mynsiem kam dai ka banta jong ka jing im Kristan. Handai ke jingele jangka jingai ka bahakiwi ki tin ngong ki jingele ki jing penuet ki bami na ka dao bangi shakribele ya kita ka tin job le ngong ka jingele jangka jingai ka re ka banta jangka jing im Krista ngan on sei sen ka jingele jangka jingai ka re ka banta jangka jing im Krista na marta ka dao shabangania shakmat ngan fi kawai da sgap ha Lada fia kendo yang no naga jing bat ka jingle ka bon ha ka jim fi lada kami problem da kami jing ka jim fi pihak ban syai kedar bakata ka jing ka bami kamdai setia namar jong fi hi kamdai namar fi le bi kamdai ka ba fi thau hi mo fi da ka jing da ka ba fi le bi rai ka de jing ka bami namar fi shakri blai naba don shibon ro ki jing ki banging ye kendo kum ki Kristan ki bangi le bi hi Lare ka dai ka jing ka bami na marba file bi fiaban kelab mod fiaban penbele ka jong jingem. Rela da fisau tu bakata ka jing kami na mar fi shakri blai na fia glendi bi shakri try. Ya shakhmat ya shafrang na mar ka jing le jong jing ka dai ka banta jong jingem Kristan. Ka Bible haba ka krani ka jing le jong yo Petros wang ka ba prang ka jing jong fi komba prang ka siar rong ka tien ka jong try. Ngana sisen ka jing le jong ka dai ka banta jong jingem Kristan. But hanta fidan kamar sang thu baka jing hiar jinglong mynsiem kam dai setia naga jingila jang jingai kam dai ngan pan ifi naga tien jong try balai ngan ong ini ka po ya ngan ka por sa shi se namar bon ki banget ki perkhat nga hiar jinglong mynsiem ninge kendo jingela don ki ba o don ki ba ya tho khana pro phimpa tip se ga jingai bangai kendo phimpa tip se kendo jingai yu hang yang manga hayeng hakmat ki ba hayeng ka ba mi jingai manga shakri tra nga hiar jinglong mynsiem ngan o si sen teng kata kalong ka bas ngau dai rai ngan kwa banai fini po la da filet na gaktin jong play kata kam dai paralo kata kam dai to namar ta dau fi pule na ga Bible ka Salm ga balai fusa ga khat ga ba khat khandai o David o brio o ba ya o brio o ba shakri o trai uba haba ka jing shakri trai ka jing shakri blai jong ya kendo shibon ki jing punwet ka jing em jong Uniu brio ong kumne ga Salm balai fusa ga khat ba khat khandai Salm balai fusa ga khat ba khat khandai wong no ki jing jar ba hak kilong shibon hendre utrai upalai ya una ki baro ki jing jar hakiwi ki ten ki jing le jong ba hak habong ba hak kamut ndai bi mi jing ba thau hi ba de bi am ki jing ba mi na mar ba shakri blai ki bon ki jing punwet ki bon utrai upalai na ki baro par to Namar kata gadau lada nga kranya kata ngan ong fi pa shagak tien jong utrai ngan pen kan mau fi lada ngan complete lut ki dikhat Bible ngan complete lut ki dikhat Bible ngan shupen kan mau fi na gak tien ga jong utrai da seto ngan shim lai sawngot ki brio na ga Bible ki ban yarap ingi perkhat ningkong yo David David legit ban long sim ha Israel namar ba ude ubro ba ka donot U Samuel ulet shayeng jung ha Bethlehem ha yeng jung ukpa jung Jesse van Pinslas damar ba David uday ubadan ka donot ka baik lakan taj ki himman jung rela jiat yo wat ha ba udang shus dang long tang ukhna samla udang shu poi he ga jinglong samla udang stang ga jinglong samla la jiat yo ban long sim la Pinsla yo ban long sim Hare wat la udan ga jingslas la wat la Pinslas yo uru udang habli lang berat shalom Don ki por la khat yu bo only ban tem ye ka dritra ju ban be yo mynsiem ba manaus em sol o nagtapat de gaktion job le kan da ka de por ba le ki Israel ba o Goliath ro o David o poi shamadan thma but fitip ye ga Bible namar ngime kra na ta tang ban penlengkot fitip kum no David o penyap yo Goliath And then how about David ula da pani ai jingjab ki Israel ula pani ai ga jingjab ki Israel daga ba ujab yo Goliath la be thong pen ban yo David mynsiem ba man wan house im Saul la khat be David wonan tem duitara
Handa usim soal de jimut bamban jong ulamut ban some u debet ban pailing basanan chaga kenro. U debet u haban phadiap. U haban re ki kram ki kro u haban ya ega khlaw ega batap. Anga ka ban ifini ga por. Laranga kran ega tien brio ga badai. Ula adon ka daw badong kenno try ka to kenno. Nganang mut ka to ga jingpen sle ka de ngan salong sim ngan salong kumta kumbaki bo bon ki ba ngat ngie perkhat kumta. Ula don ka daw badong kat to la try biang. Katula biang atrai katula biang. Deu brio yai ne. Haga sambar fulai ga sam ka ba paunam ka ba uang langa ya ka them ka sri yu jing yap nganom shatian. Medan rangkat banga. Medeu ding do medeu shando. Kemau parla ka jingile achang ka jingai. Company Hiar Jinglong Mynsiem. Moses. O Moses and habala train o and habala hikai o sao pos nam ga tin jong play ka. Kabab kang nabala train o la hikai o sao pos nam ha ka ying sim je ki Egypt. And haba umi shabar ban pala elaga jong ga jamin rio ga ba jai o. Ushabe thong house im je ga Egypt. O haban le ablang hanging jong thao jong Jethro sao pos nam. Naka bam yings iem de garuti de gamakhan de gadok blang de gadok siar ngan siom ikumta. Uhaban tia shalom ban bam gaja ba song de gasla. Nagi jing tia ki ba jam jang ga yings iem jang ga Egypt. Shaka ba tia shigi slading gi ding hagi thnram ding shalom ban up lang brat. Uladan gadaw ga bakhra banang. Kenya labyang. Samano de so Joseph jang ga testament ga barim. O Joseph ktiyan jom lagang dang kanyaw snem ga karta. O po sneo. O yo ike jing fo sneo jang ga jing ito pao. Baka song jong u kayang ga song jing himman jong u baro ka dem lot. Hakamat jong u haga song jong u. O ya thu e kata ki himman ki ang mensen sharma me halor jong i. Haka way ba ka por o po sneo ki ga jing ito pao. Yo i ga jing ito pao ka jing fo sneo ga jing ito pao. Kasngi u banay. Bat ki klor kat way tali kia dem ya ukpa jong uruang mensen sharma me se lord jmi ngitep ekata la le be nyomo yo Joseph ki men jong ki shukor ya lo jong ukpa da ga bapani ya ka jan jong u ka bala sha ka sopti tho bronyong ga babel ka bala tarlang khot lang khai pang tang ban shukor yo ukpa banang pe ngilap tane ga jan u khon jame u Joseph ngi khlam lap shu ki pan yap e khon blang ki klan da snam jong khon blang ki le ban shukor yo ukpa henry ki men ki la yo ki dem raw ano Moses u pon shri Egypt la dem raw yo ka yeng jong Potiphar ada bala dem raw yo ka yeng jong Potiphar ula im ka jingim ka ba baik ka ba khoi na mau de bru ba shakri blai ka ado ba ka yeng jong Potiphar ka roi bala kar khu penban ki khmat jong ka tengah jong Potiphar ki pet kliau bat kala ikwa yo ye ki jing kwa brai jong ka jing kwa brai jong ka do bat kala penbor kala kran yu bun sin manele ki kam auria no Joseph uklam tre tan hadu ka way gasi kala kenrup kala bat yu ka kamra ga jong ka hi Moses ulai Joseph ulai laga jan ka ulomare shabar anda habakal snothu bakam la shu kala perta kala halla kala pe new shakriu hebrew umut banle kumta yang banle bor yang la kem yo Joseph la bread chajil la bread shapatok nganut banong u Joseph ru la adon gadaw go bakhra banong katto la bia kenno katto la bia hatu Hiar Jinglong Mynsiem parala akabane fne por ngite bu Joseph umi uklalong prime minister jeng ri Egypt ana baka por jeng oblay kala day ndai ngakran tangi ga jeng sham jeng ka test jeng ga jingla jeng ga jeng go ya lengba ula adon ka da banong katto la biang ndai ki khlam eno ki khlam give up kini gibril ki khlam ong katto la biang ngam tre shu la biang katto para lo ngak kai fe por hatu fi kendo jingla jeng ga jeng hatu fi ru fi so de tang ma fi ba de tang ma fi be kendo jingla jeng ga jeng em ka jingla jeng ga jeng ke dai baro ka dai ga banta jeng ga jeng im kristan ka dai ga banta jeng ga jeng lenti jeng kum ki kristan ka jeng Hiar jeng ga Jinglong Mynsiem kam dai na mar ga jingla jeng ga jeng wei la se tungan ono stang try jeng da try jeng u Jesus Christ try jeng u ye kendo Shibon ki jing people ga Bible ki tesa ga gospel try jing ye kendo Shibon ke jing le Shibon
Ndrei nga ka ban ifin por utrai u yai pen. Trai yai pen. Oh nga ka ban ifin ga por. What u Jesus Christ u khon jong oble. We can do shibon ke eke. Kinamar habang ang ta filaban ng emu Jesus Christ de u belai te. Ya. Uday u belai shispan hispa. Uwan shime ga jinglong brio ulong ko mapiba ulong ko mangahi ko mo brio. Re utrai jing u ya igine baro. Kan mau para lok ngana fini ga por ka jingile jang ka jingat. Kamla ban penhiar ga jinglong Mynsiem. Ka jingile jang ka jingat. Kamla ban penhiar ga jinglong Mynsiem. Das ngap bahai ga bangong. Habang ong ka jingile jang ka jingat kamla ban penhiar ga jinglong Mynsiem da shisha kamla. Handrai ngaklam ong pa baga jingile jang ka jingat ga diga barit. Ngaklam ong baga jingile jang ka jingat ga diga bajam. Bangilaban sim stinge ka ki don ki por ki don ki khap ba fia ga jingim shakri utrai philaban jaumat namar ki jingile jang ka jingat. Manubam jaumat lada ki bahayen ki kran persyafi. Manubam jaumat lada la keno bam deyefi. Manubam jaumat lada la kran benyefi. Lada fi shakran ben namar fi shakri utrai. Manubam jaumat lada fi perkhat bahaba ke por men syangam pat kalamut ngale katum dan babenga. Mentangala shakri blai menta ki ben ki isi ki kentaj dan shibon kum kita ngan ong sisi ngaklam ong baka jingila jenget ke jam paralo kalaban penjaumat ki por andre. Ken mau ka jingile jengga kam ju Hiar Jinglong Mynsiem. Phila banong balai. Kadau kalong. Walang is yo asnyaw yi kita. Kata ka baban kata ka bakhia ka jingile jengga. Ka Mynsiem jengi ka khlem so si te. Ka Mynsiem jengi kam diaw te namar kam dai te ka jingge ka bami namar bang mafile asniu bangile ka bam dai. Dai hang ta ken parlo phiaban so thu ka jing Hiar Jinglong Mynsiem ka dai namar ba ka Mynsiem ka sngo si. Hari ka Mynsiem ka kamente. Fia kendo jeng yang ni bar, hapur thai haga jengem shabar ni. Hari ka Mynsiem ka kaman. Katakin para lak ngasang ifi ba ka jingla jeng kimla ban Hiar ga Jinglong Mynsiem. Snap nganong sekawi dapat pai ka bang nahikai. Lada Hiar Jinglong Mynsiem ba fia kendo jingla jeng Namar lakran banya fi shakri utrai. Namar fi shakna bam dai, namar fi shakri utrai. Lada Hiar Jinglong Mynsiem nangta kadau kadai namar fiat ga jing sngaw pikram ya deka bakerja Mynsiem lada ngia deka jing sngaw ngin Hiar Jinglong Mynsiem wat deka jing la jing kata ka deka jing bakla jingi de mar ka dau ka babul kong hai rukom i balang kot ngon ngoni de na mar ka dau ka babul kong ya deka jing ai wari ya deka jing habong ya deka jing ai kamot ya ka nongrem jing ka tien chau blai habong wat ya dega jing I kamut ru wat ya dega jing sngaw. Da fia dega jing sngaw wat tangga jing la jing ka laban Hiar. De ta wat bakla. Ngim de ban bakla ga Jinglong Mynsiem jing I bat ka eke ga shu sngaw na gado. Ngim de ban bakla ga balong spiritual life jing ga Jinglong Mynsiem jing bat ka eke balong shulong emotional bat ka eke ga shulong tangga jing sngaw jang gado. Haga jing sngaw filaban sngaw shibot ngan ong sa shisian. Haga jing sngaw ngilaban sngaw shibon haba ki jingla jaga jingat giwan rega Mynsiem ga khlan ga khlam don jingrem e ru ya namar ta dang on sin bat e ko wi ga ktian mangong haba ong Hiar Jinglong Mynsiem phia ban tiep ka dei ba ka Mynsiem ka sngaw si ka down ka hiar ka no nabar ngile ka e ka namar ka e ka bom dei ka Jinglong Mynsiem jingi kam hiar ka Mynsiem jingi kam don jing sngaw re me ru ya phinum sngaw re ma ka don wala da fin sha kran persha kan no ru namar fi shakri blai namar fi khlam bakla ngiklam bakla ublay nukur khuifi na marta kadang sa isen balay Jacob balay Moses balay Joseph balay David ki yakno jinga kato ki khlam hiar no kajim ki khlam Hiar Jinglong Mynsiem namar kadai tangga jingile kabami namar kadabo fishak baki shakri utwan ladanga kran ni kata ngaku aban ai figo tian kabadon kam fisong thuo Ken mau para lo ngano sin hapdeng ke jingil jingga wala teng kala balangi jaumat dai don ka wei ka bahapo ka inner peace ka jingsuk ka jingkeman ka bangidan hapo jingi ka Mynsiem ka keman bet hallelujah ngira wat ka daw sngo thu e kata ka jingya Jinglong Mynsiem kam dai afia ka do jingi ba jingile haga shiti ka baneng kong jong Paul si koren nang ba shi phod khot ba khalai don ka kular jong ka tien jong play balar fia kendo jingtun jo jingle kan no kan mau ni ga khat iwei koren shi phod khat lai kong kum no skap ha iwei koren shi phod nang khat lai ga khat kong kum ni skap ha ka jingtun jo kam shim langat afin re tang ga ba ubri ula ban sha re ublei ulong bala ban sha ya
uban om sha ba an tunju ifi tam ya ka ba fila ban sha re rengkat ba kata ka jing tunju un thau ru e ka la ban like nang ba fila ban sha ya ka bat bhai ni ga dekat bible da fi kan du jing le jang jing kan mau ka bible kang ublai jing ubala ulong ubala ban shan ya ubadam sha ba ga jing tunju kita ga jing le jang jing long palat ga jing la jing rengkat ba katar un da pli ka la bangin la ban sha Arta ka daw na sisen ka jing hiar jinglong mynsiem kam day bengi kendo jing e kam day bengi kendo jing le kam day bengi kendo jing wet pala hagal ti mengi shakru try kita kila ban penjau mat ingi kita kila ban ta e ga jing sngo jing e hindrengan ang sisen da fia hi ga jing e fitep inong rim tin blai kam do not fika command kam sim fika man bat finom hiar ka jinglong mynsiem da le ru ya ngan ang sisen kamot hiar jinglong mynsiem wa hiar jinglong mynsiem kamot ka sngo si ka mynsiem usngosi mynsiem bokho jong le bahapo jingi ka sngosi ka mynsiem jingi namar ka eri ka ebangi le ka bam dei ka bangi long ka bam dei dengan ang sesien le ka jingi le jang jingi ka wan ngim hiar satya ka jinglong mynsiem ublen gur khui fini ga por sapteng pada ka benta ka baar ublei un gur khui fi try be ing adwa de ga do no janga baro ablei be e janga gur khu try de ga tien ga ba em jame ga ba gi snap ko try baro kibas ngap mano manur kibas ngap kinyo mynsiem try dengan negatian ap lebe e jang ba kintip try be e jang ba ga jinglong mynsiem jang ki kam hiar da le ko try ada ikendu gi jingile jang ga jingai dai try ha ba ikendu gi jingile jang ga jingai kam mynsiem ka kemen ba ya ble jang mar kam dai ka jinge dan ga jingile ka ba mi na mar bangi bakla na le mar baki bakla a ba ga negatian kan yarap ki ap lebe e jang ada ga kerteng jong Jesus Christ ngadwai amen